Ngan ïaroh bad ban pyndonkam man la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka banyngkong, kumjuh mynta bad la por junom junom. Amen. Ngan ïaroh bad ban pyndonkam man la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka banyngkong, kumjuh mynta bad la por junom junom. Amen. Ngan ïaroh bad pyndonkam man la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka banyngkong, kumjuh mynta bad la por junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan wan ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la lai sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sngi ïa ngi. Bad wat ïaid ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la kynnoh na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kynnoh na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. sha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba me ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ïa ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me bad ngi sngewnguh ïa me ruh ha kajuh ka por, namar me don ryngkat bad ngi ha kane ka nohphai sngi, kam kyrpang ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Jisu, kyrkhu bad peit isynei ïa baroh kine ki hynmen ki para jong ngi kiba duwai lang bad ngi online. Kyrkhu ïa ki jingangnud jong ki baroh. Kyrkhu ïa ki jingthmu jong ki baroh. Kyrkhu ïa ki haba ki pang ki shitom. Kam da me ko Jisu, peit isynei ïa baroh kiba la khot kyrpad ïa me ha kane ka jingduwai jingisynei jingpyllait. Ai ba ka ïing ka sem jong ki kan kylla ka mamut, ka nang ïa jingaiei lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong. Ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, kam da me na ka bynta ka jingsuk hapdeng kawei ka ri hadien kawei pat. Katba ngi puson na ka Salm 37, 35 ter ter, ngi kwah ban duwai, ngi kwah ban kyrpad ha khmat jong me da ka jingngeit ba men kyrkhu ïa ngi. Nga la ïohi uwei u riewsniew uba kyreit, u kynjah kum u dieng kedar ha Lebanon. Ynda nga ïaid lynti biang, wat um don shuh, la nga wad ïa u, ym lah ban shem shuh ïa u. Ha khmih ïa u babha, ha peit ïa u bahok, u briew ba wad jingsuk, un don khun don siew. Ko hynmen ko para, ka jingïeit Jisu ka kdup ïa ngi. Ka jingaiei U Jisu ka wan hiar halor jong ngi. Bad ka ktien U Blei ka pynskhem biang sa shisien ïa ka jingngeit jong ngi ba ngi dei ban long kiba wad ïa U Trai, bad ngi dei ban long kiba ïaid ïa ka lynti biang. Ngi dei ban long ki khun kiba im ïa ka jingim kaba khuid, kaba hok, kaba hok ha ka jingim jong ngi. Lym kumta ngim lah ban ïoh jingai ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Tang kiba hok kin shem jingtngen ha U Trai. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka dau shai kdar ïa ngi, dap da ka jingïeit U Khrist, dap da ka jingisynei ka jong u, ngi dei ban long ba wad jingsuk ha ka jingim jong ngi, ha ka jingim jong kiwei. Ngi nang aiti ruh ïa ki ïing ka sem bym don jingsuk, ïa ki ïing ka sem ba duna jingeh, ïa ki ri shimet kiba tlot ha ka jingim jong ki. Ngi aiti ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ïing, kiba thiah hospital. Ngi aiti ïa ka ram jong phi kaba phi kit. Ngi aiti ïa ka jingeh jong phi ban ha ka kamai ka kajih jong phi. Lehse phi mut ban leh kano kano ka kam, hynrei phi ïohi ynda la dep sdang phi don jingeh ha ka mat jong phi. Ko hynmen ko para, U Jisu u don ha syndah jong ngi ban pynkdang ïa ngi, ban pynshlei ïa ngi, ban thaw thymmai ïa ngi da ka bor jong u, ba ngin dup lah ban ïamad ïa ka jingïeit Jisu ha ka jingim jong ngi man ka khyllipmat. Ngi duwai ruh na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ngi duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad na pdeng jong ngi, ba kin nang ïoh jingjahthait bymjukut mynsiem, ba U Jisu un pynjem ïa ki jingpynshitom jong ki baroh. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba ïam sngewsih halor ka jingduh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki, ba U Jisu un pyntngen ïa ki baroh. Haleluia, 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 To ngin pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu, ba ngin dup long ki khun kiba pynkhreh bha na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ha kane ka sngi Saitjaiñ, miet Pentekost bad ka sngi U Trai Pentekost, ngi duwai ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong u, ba U Jisu un nang isynei ïa ngi baroh. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnin, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Iba nang la junom. Amen.